Kaseng Voice of the People's Party VPP lengbau Presiden Joka uba Ardan Mela Basayomaj hakakat praterik naiweng arajar arpusan kilawan manbu da kasiti hau menteri rangba kejala Konrad Kongkal Sangma bandawa bantung da gejing tokit kabala luit halor gejing penteri kam yak MLA scheme naduk kesnam arhajar pra. Kani kejing dawa kami hadian bo menteri rangba ula kentok bagajing penteri kam yak scheme kam syam lalong kebabait kam tam haki constituency basen syar da kiseng kebadan hakalyang persya. Uba Ardan Mela Basayomaj ula kerja na kejing mut jong menteri rangba ahlo kejing dan kam ban penteri kam ya ke scheme da kejing sengur. Nrai ula dawa bagani kejing toket ke dewan sedang naduk kesnam arhajar pra bat ban sedang sywa na kanongkrem constituency. Ha kawai pat kaliang UMLA kemulai constituency uba Bright Starwell Marbanyang ula thoru da kasiti ban keli halor kepisa na ke Chief Minister's Special Development Fund kabach polak tengka keberangsa walau IT yaki proposal. Uba Bright Starwell Marbanyang uang bagajing kena menteri rangba yaki MLA kalong Klem Nongrem apakah sarkar hi kam patla ban pelaj yakni kepisa na ke Chief Minister's Special Development Fund. Kaba kalami kejing kentho na kaliang kajong Chief Minister ba kejing penteri kam yaki MLA scheme kam tam hakini ki constituency balami khamat da kiliang persya mo da kaba tho se kejing tho kaba khamun se ka Voice of the People Party kamilong kaba bet se kaba tikana kedika chithi kaba ngi wan ba ayo Chief Minister hadin bangi osno ye kejing kren kejing ba kamdon karu kam penteri kam kaba janai kaba yang hai gede bagem LA scheme the nagaliang kajungi ba nagaliang kajung president ni wan ba ayo kejing tho bandawan us Chief Minister budi wan thau da ka jing toket mo ka balai lu independent inquiry bat ban sedang ban toket ya ki jing pen trekam ik MLA scheme nadu usnem arjar pra bada ka bakis sedang nanong krem constituency bat sepen buat pat ki constituency ati ngam tep kai ka penlong ya Chief Minister lese Chief Minister la song song shet ha ka jing rum khot jing ki bri ka party kala penlong yu Chief Minister lese ba un kren ni ki kentin bat kawai ni haban song tho ba kajing sadien jong ka constituency kamdei ha tang nakadau ke MLA scheme arklor shiteng shisnem kalabyang se wa pin kentiu ya ka constituency tang dai tai arklor shiteng ndrei ka state lani ka constituency ka kiu ha kar kompentri kam janai ki schemes ki per lingba ki department ki per bakata ka kamram jo sarkar lada mangi ki baron hakaliang persya ngi la ban le ya kata ala ni ban rai ka roi ka par lem da don hakaliang sinchar kabumut ngim don kam hiru bangin ye kren yenu ngin le hi tenrei ya ki kam roi ka par hi ka dei ka jitrai kam ka bachanai jo ki department bat ka policy jong ka sarkar kani ka dei ka jing persyang ban ketat mau ia jimut ke jiperkhat juki pai ba takaba pi persyang ban kedo ya ka benta lese ka ba pi klem perkhat la kalong ne em ka ba don nong rem ba ka shisha kumba kalong ngalajok ya MLA election adu snem arajar pra hadu arajar khat pra bat arajar khat pra ngarem no kumba pitip new country board bat hagini kisan snem nadu ajar khapra hadu arajar arpulai na klem don benta IAWM bat ke constituency leni bagi pai ba lah kan gondo benta kalian telara kita ki snem ki bangang along kumu MLA ki bau pai ba ulamat ki dong ki snem ki ba ngakrem la ban peni ki kam phimot bau pai ba undang jit biang haus snem arajar arpulai ba ka jingjok ka bodon puro angit ki pai ba ha ka jela ki mo ki pai ba ki ha ka jela ki bat ka election house na mar apply kam de election ka balong simple ndrei ka election how apply ro ka de election ka shirkhai ka je the ka je ai chingra ndrei bali uba den uba khlem le yu job ma ki pai ba ki pe ka ship house nem bat ka jingram ka junga ha ka snem aja kha phra le se kam de ka jingram na ma pai ba kon tai ai ke de ka jing pnia ka jing play pan sandur thmai bat ka san prathai ha ka jela ka Chief Minister te kini video baka CMSDF dan ka Chief Minister Special Development Fund kaba kum UMLA idon ya kabaha kaba kum ba spolak kaba ngila ban pha ya ka proposal
lingba jong ka CMSDF te ka suling ko longba na kalian ka jonga ala submit ye kini hakidi gilai tisna apply arpsal urusan but arpsan arpundrio ya ka proposal habi di ka CMSDF te ngelajuan baju keliru na ka office jong CM nrei ka balingo ka longba hadu mentah ya kini proposal ski bapa na kalian ka jonga tang ka wiru klempat lain te ka jongora ka jonga ni por ka longban pen kemau ya kini proposal ki bangala pha barha ka jo por pan ba ka wai ka jikran ka jong chief minister ini si ngo ka ba plonging ha ban wan na bu pai ba tim bau persang man kedokti ya ki MLA gudan po opposition bagi le yu dan rei ngakwa kemau ni por ka jikran ka jong barkam kami ha na marah bidi wat tang kan ka CMSDF ka bangana kalian ka jua nadu arpo sang ha adu mentah tang ini skim berit ini bahaya henrei tangi kaniru na kalian ka jong pak pelai ya kan ini jadi nama kadang wan perkembangan ni por yo chief minister habi di bakasi CMSDF hang tiapo mulai